จึงเอจงตรายจึงยูจิสเกรสบัดกจึงอีจงเลยนับบัดกจึงสลบจงเป็นเสพกุยอินดันไรกัดบัดอีบาร์ ก็ให้แม่para Jesus Christ at mati ikan kabarin baro hagane kasni kajin thaw kun kapan kan mau yang abadi ba kajingen kajingi imla bangai kijinge kijin jinja bad habangi yoma kijinge kijin jinja kijin hagajingem komno ke yele prasha yarki hato yele prasha yakin lagi jenge negi persan ban yai laj yakin lagi jenge dakabor ke jengi ne dakabor jong ke jengi rat ke jong mulai bun sin habangi yamat ke jenge ke jenjar ke jengem ni persan ban yai laj na kini jenge ban ni persan ban yale kalakat yai ban laj naki dakabor beriu jengi kan ray matak singin Jisu kan mau yang apa tapi ngadon senda jumpi balai miklat yang balai kelendan yang kan yang kita kan mau jum Jisu yang apa tapi kadang kita jumpa jum Jisu yang apa tapi kau harus para abang idon ni abang yomat kejenye kejar kejenye nyimdai bantulat yoblai nyimdai bantulat yoblai bad nyimdai hero banshania hakabor breu juli ide bachania hagabor ke jumlai der mata gadau magane kamas ku koi token ngin kerpali trai ai bo trai jungi un krishani un yarabi nai bore bangila kan mau yu man ko por kam tame report kiba wi yoma ke jinge ke jinjar a ke jingem token hagane kumat yesus se jalagi jong tipok Yesus saya lagi jom jingduna beriu bijuri. Pangin pengau no perai nak benta jingduna bijuri. Nak benta kipok pisang jingduna bahar. Nak jing sengering impar jumlai pangin pengau no lengkap jingdua nak jingduna bahar. Ngapa? Awalnya berkor bahar. Hari ini pangin bahar. Mari kita sudah.
jing shin sha jong me ya ki to ki ba me fitness camp ha ka jing i jong me dau trai jing i Jesus Christ kon jong me ku be ban ba san sha rain ka bat me ha ka jing long the way jong men sem ba ko u blai juna la juna amen.
Kejumlah cerita baru suku saya instan koren. Ku para Kita dalam tu, bat ki habo kading kumba ulam, bat kiwei bat kiling kilatan baru. Kaya yang kebejur kalaki, bat kijungat belum kilasdan bat masyad har kading, hadu ba kalajendam takubum. Jisu bat udan hakadam jong kaling, uyotya alor kasintri, kisunran kalakirsiu bakil am aru. Kon ikai hajo memperwa ulana iya. Ujisu laki padul dumok yak ler padul am yak kaduria. To jenno to jai jai. Kala jenno padul adon kajin jai jai kabakrau nangca am haki. Balai pi yakauke. Hajo pimdan kecingin. Henry kersyapting hadu kaca-kaca pada kelasdan pada kali para uiken yunde bawa keler pada kerjau di kombu iau kalos terfai junior oleh Chris. Jesus Christ dari Piruju Kiai Ibarat Limba Kaji Boleh Kong Kuju Kaji Boleh Doa Maka gospel dalam Yesnya Keren hangat di Kaji Dikapan Kabor Jumlai Membeno Yang Kajinya Kajiin Kabor Jumlai Ketuhan Bagi kabor Jom Nabi Maria Kabor jumlai ketamkan para kabor jumlai peman para kecingnya kecil susi kecil suriau kecil kuslai kibangi yomat kecingnya jungi kimdan para hakmat jumlai ya nujar kabor jumlai kene ketim nak kecing pulai kebanengkong kecing pulai baar ke gospel kaba
ngiyos ngau menta kesengi ngiyoi ke gospel ke menta kesengi khamtam u Jisu bat kesenran jung u hadin bakila le ki kamyalap ke jungki bon ki breu Jisu lapan kot habau kner habau bu ke keti jung u alo jungki ki breu ki layoi ya kabor jong blei leng bau Jisu leng ba ke kamyalap jung u leng ba ke kamisne jung u leng ba ki kampala ke bau le ka jing penkot ya baro ki bapang ki basitam ki bawan hakmat jung u hadin gani u Jisu khot wer gisenran ke jung u ya menta ngin lepat shakaway ke snong hakane ke snong hakane ke jakala biang menta token ngin leit shakaway pat ke jaka shakaway pat ke snong ban pani ya kabor ke jung blai ban penkot ya kito ki bapang ban yarab ya kito ki badon kam ke jing yarab bat ban yalap ya ke gospel ke jung try kanai ke ke jung khot ke jung wer jong Jisu ya kisenran kila yos ngeu kisngap ya kata ke jung khot jong Jisu bat kila kiu rengkat hakaling badu Jisu bat kat ba kidang don hajrong ne hapo jong kaling hapdeng jong kaduriau ke bahe ngiyoi komno kala kawan komno ka eryong kawan bat katap telup ya kaling jong ki apostol bat jong Jisu ngiyos ngau pat u Jisu udon hapo kaling bat udang yotia kohan men ko para ka point ke brengkong ne gamat ke pusan ke brengkong ke bangakwa ban aya phi ne ban ye pusan rengkat bat phi ha kanai kasngi kadai gane hapdeng jong ke jing suk jong ke jing im hapdeng jong ke jing id ka bangidan ha ke jing im lane ka jing yabha ka jing mayat ka jing yamiat lane ka jing dap ka jing biang baro ka bangidan ha ka jing im ne hapo ka ing kasam ka jungi kumbagi apostol kumbagi senran jung Jisu ki yomat ya ka bor ka jung blai ki yo i ka bor jung blai leng ba ki kampala jung Jisu leng ba ki jing yalap jung Jisu kinang don hapdeng jong ke jing kemen kimpat don jing menta Henry kensan kadba kidang yaj lenti hapdeng jong ke driau ki amat ya ke jing kumju ha ke jing ke jing a ke jing pi ke jing ke jing jenjar ha ke jing jongi kiwan ha kapor ka ba mangi ngimpoi perkat menta yolese ngadang don hapdeng jong ke jing kemen ma pi yu la se pi don hapdeng ke jing sngo bha ke jing pi amat kita ki success ki jong pi kita ki jing ki kam bha ki ba philale hapdeng jong ki ne ke jing sngo bha jong ke jing hapdeng jong ke jing khawai jong ke jing ke jong pi kansan ngi yo amat ke jing yu la se don ba ye tho ye pi ja ayu yaw lok ja ayu ka lok jayu ya ki khun ki jongpi jayu ya ki bahinga sam jongpi jayu ki basnusi ya ki bru ki babitu kina ki laban jaha ke jeng jongi ki jeng ki wan hakapor ka bamanga mapingim poi perkat hakapor ka bamanga mapingim kemelenti ki jeng ke jeng jar ki jeng pang ke jeng sitom ki wan hakapor ka bamanga nganang dan hapedeng ke jeng kemen nganang dan hapedeng ke jeng snobha wat perkat wat kemelenti ba kajing kemen kanamwan hakapor ka bamanga ngadang don hapedeng kajing kot kajing kia wat perkat banga dalabad wat ong haladi banga nganam yo mat kajing kajing jenjar kajing namar banga biang kapisa namar banga biang katengka ngadap ngabiang nadong sadong wat ong wat harai hakane gerkom kajing kajing jenjar hakajing jeng aba jeng pi kiwan hakano kano kapor ngi dei balong ki bru ki bak la kre lepa ban yo mat lane ban yai leng ba kine ki jeng jenjar hakajing ngi tep ba om don wei bru bala ban lait na kine ki jeng jenjar baro ngi haban yai leng ba kine ki jeng jenjar hakajing ngi haban yai leng ba ki jeng pang ki jeng sitom ngi haban yai leng ba kijing shatunju baper kumba ki apostol ki yai lengba
Hapadeng jong ke jing kemen, hapadeng jong ke jing suk, hapadeng jong kata ke jing yo mat jong ki ya kabor ke jong blei. Ki yo mat ya kane kal er yong kebawan ha ke jing em jong ki. Ngide ban long ki balak kre ban yo mat ban ban yai leng ba ya ki jing ha ke jing em. Han rei ke bakong san pat kalong gani. Haba ki senran ki yo mat ya kata kal er yong bat ka jing at pelung jong ka duriau. Habau Jisu don hang to. Hỏi ki khot yu. Hỏi ki khot yu. Haba ki le yo iya ka bor jong Jisu. Habau pun kot ya ki bapang. Habau le ki kampala ki babun ki le i. Ki le yo mat ya ka bor jong Jisu. Hanrei ki dang don kata ka jing atatin ya ka bor ka jong u. Lada la don kata ka jing ya Jisu. Kinjin la duwai dalade. Kinjin dala IT. Ya ka dagleng ba ka jinget ke jungki ya ka ne kal eryong ya ka ne ka jingat pelung jong ka duriau ha ka jing duai jungki Henry Kim Simle ha ka ta kor kom Henry Kim Simle ha ka ta kor kom ban ki lej shau Jisu ki ong kom no ko kan rat ha to mem khuslai se ha to mem perkhat se na ka banta jongi Ngila dan hapadeng kaleryong Henry mepat mi yothia jai jai memberkat sena ke banta jungi kibo ke jingkeli khamat jong Jisu ki kno pan ban yo Jisu balei methia haba kat kane kaleryong kaleryong kawan hato mepat methia kajingat pelung ke driau kawan mepat mi yothia mem kuslai sena ke banta jungi memberkat sena ke banta jungi Mem kuas mo bangin light no nakane. Kanai kadai ke jing keno, kanai kadai ke jingkeli ke ba kisenran jong Jisu ki ai ne ki bu hau Jisu. Hato mangamapi bunsin ngimle kumbale kisenran ngi keno yau blei habang apang. Ngam semong iladi bamanga ngam sumar iladi. Ngam sem keno iladi namar mangahi ngawan raya kana ke jing pang ke jing sistem. Mangahi ngawan raya kana kejing kejing jenjar kejing im hanrei penban nga keno ya kiwei nga keno ya blei belai try belai kanrat mesha bakine kejing jia kinwan ha kejing im junga balai sha hato mem ich sayanga hato mem yu i se kejing kejunga hato mem yo sneu se kejing duai kejunga ya kejing kerpat kejunga bunsin ngilong kum kisenran Haka gospel ke bamatakas ngi keno ya blei ngi keno ya kiwei Henry ngim sem la IT dalade hau lengba ka jing duai ka jingi lengba ka jingai ka jingi kanai ka jing khot jong Jisu yang abade phi ko hanmen ko para ngadon hasenda jong phi balai phi kuslai wat keno ya nga wat keno ya kiwei Wat keno ya lade Henry to IT ken how blei Lengba ka jing duai jong pi dak ka jing duai jong pi kane ka ba u Jisu khot yangi ngim dei bandon kata ka jing atatin ha ka jing ko hanmen ko para ken mau bon sine ha ba mangi ngi yomat ya ka jing ka jing jenjar ha bangi yomat ya ka jing pang ka jing stom ha jaka bangin lej duai ha ka yin khut yin kantang ka jong blei ha ka jaka bangin IT yaw blei ngi pan ngi le kam no kumong mene nang kong na shap ngi kano yaw blei ngi le chaw blei shisin ban IT ngi wan sha kamas kap khut ban patrawa mas shisin ngi le chaw ling do shisin paduai hanrei ngam yo jing kot haden kata ngi le cha ke nong kunya ke nong kriam ngi le cha ki pujari ngi le cha ki wei ki blei thau ki jungi hato kam dei ka jing sisha ka dei ka jing sisha bon nanga banapi kham tam ngi ki kristan ka thalingong ngi le ya kane ya ka ba ngim dei ban le ngi le ya kata ngi kno yo blei namaru blei musngabi ka jing duai junga dei na mata ka daw manga le no manta sa kinong kanya kinong kriam kumno ka nyu blei usngabi ka jing duai jung pi haba pi kno yo Aba pim sem la IT, ajaka aba pin duai da kejing ajaka aba pin IT ya kejing pang kejing sistem ya kada kejing kejing pi keno yo.
hukum no ken ublei un yo ban kata ya kata gejing pang un yo ban kata un yo ban sim no ya kata gejing gejing jenjar gejong pi kohan men ko para kana kada ke poin ka baar ka bangidai ban kan mau ka bangidai ban sim ha gejing em ka junga bar gejong pi dalele ngim dai ban kan no yo blei ha bang yo mat ya gejing pang gejing sitam ha bang yo mat ya gejing gejing jenjar gejing Henry pan ban ngidai ban IT yala dehu lengba gejing kajungi lengba gajing duai kajungi da gajing duai da gajing ngidei ban IT how blay bau blay ban yo ban kata ya kata gajing pang jonga bau blay ban yo ban kener ke keti gajingu ban weng no ban sim no ya kita gajing gajing jenjar ke bamanga ngai kendu ha gajing em kana kedai ke poin ke baar ke bang ngidei ban sim lengba ke gospel ke bamanta ke sengi ke balai pat ko hanmen ko para Ujisu uhikaya nga badapi badale le ngimdei bandon kajing atatin ya kabor jong ublay ngimdei bandon jing artatin ya kajing i jong ublay ngimdei bandon jing atatin ya kajing isnei kajong ublay ublay udap da kajing i ya pi badanga ublay badap da kajing isnei ya pi badanga usngap ya kajing duai kajunga kajung pi usngap ya kajing IT kajunga kajung pi ya u lada ngimdon jing atatin ki apostol ki senran madagis ngi ki don jing atatin how jisu habau jisu ki na kajing tia uhukum ya kal bansange wong jai jai kol wong yum sange kajingat pelung jong pa ya kaduriau kal kasngap kasngap beroar ki kongu ya ki kentin ki bau Jisu ong hadin ba ki layo iya ka bor jong Jisu ba open ko ki bepang ule kamis nei u ya lap ya kentin ke jungu bon ki breu ki lapadiang yu bon ki breu ki lasania yu menta u Jisu sa chisin pen pau ya ka bor ke jungu haki lengba kajing hukum jungu ya kal bad kaduriau ban jai ban sange kio i ka bor jong Jisu kio mad ka bor jong blai lengba jong Jisu Henry kidang don ka jing atatin kalain ka bakadu ko ong ba uei uneu breu ba wat kal wat ko ki ko ngoyu kanai ka dai ka jing atatin jong kisenran jong Jisu yo lese mangama pi ko hanmen ko para ngilai omad ya kabor jong ublay ngilai omad ya kajing jong ublay ngilai omad ya kajing isne ke jong ublay ha kajing em Henry ngidang don kata kajing atatin om day ublay bapen kod ya nga om day ublay bapen dapan biang ya nga om day ublay ba ay ya nga ke bangadon day kajing nang kajing start kajing nga day kabor kajing nga day kajing don kajing em kajing nga kanai kadai kajing atatin kajing pi ya kabor kajing ublay Henry Jisu ong ko hanmen ko para hanga badapi ladang ngidon kane ka jing atatin ong katno piduna ka jingej katno piduna ka jingej Jisu un sa ong hanga badapi lada Jisu ong katno piduna ka jingej katno pidon ka jingatin jing artatin ya ka bor ka junga dalele nginom la ban yomat ya ka bor jong blai ha ka jing em lada ngidon kajing atatin lada ngimdon kajing ngej lada ngimdon kajing syania lada ngimdon kajing IT how blay kajing IT kajing pi kajing ngej kajing pi kajing syania kajing pi hakabor jung blay hakajing kajing blay hakajing isne kajing blay kalong kebadan kam den mata kadau hagane kasngi token ko hanmen ko para ngin ya duai ban ngin IT how blay da kata kejing syania da kejing ngej kejing lengba kejing duai ba lengba kejing em ba bha ke bang em man la kasngi en yoro yo Jesus Christ
Dong in yang, but in ply like a jong catching it. Shin na ganun ba lies pa ang giveaway. Dong in the other way. Ikarpat yo blay on sngapi kejung duai kejungi kam tam un ayengi ya kejung angnut ya kejung dan kam kejung kwa kejung trang kabashimet jong kayeng kasem jong kabalang jong kasunung kathau bat kaprathei baro kawei. Nagmentaw Papa Ko chungi, Bishop chungi, Kilendo apat kikatikis, Bakin chanya hau jisu, Pat bakin yale banyalam yakibreu, Pa, Palapen kamti hakaching samasu kaya chungi, Shakachung pen Ikarpat eme kotrai, Nagmenta kane karampai kristan chungi, Pengen sungungu yau jisu, Ubalakot yangi, Shakalyang chong kabalang chungu, Ikarpat eme kotrai, Nakumtai wepe we nangi bangin shemya kajing e jisu hangi haman la kajing ja kajing em jungi bangin shemya tang ha ungi karpat eme kutrai Nakapenta ki Kristan gi ba hakapor jing tunjo kido jing kalmen hagi ukres bakin syambiang ya kajing e ublay bakin du pelat ya elade na kajing jot mesem ngi karpat eme kutrai Nabanta ki breu ki bakin shem ha kabalang kata kaling Panyalam ya kisah kajing imbam jikut ngi karpat eme kutrai Ngai ti la de ha blay try kan raj ni ha kan kapor ya kejung dan kam jungi bara ngai ti hau jisu ya kejung pang kejung stom kebangi amat ha kejung kejung jar ki ba ngidan ha kejung ha ka ying ka sem kejung rukum jo ai bo jisu un pen ko yangi na kejung pang ai bo jisu un sim no un weng no ya kejung jar ki bangi amat ha kejung jungi bat kum juro ngi duai na ke banta baro ki bro ki bala jungai na blay ki bala klet ya blay kam tame ki to ki bro ki badan ke jing atatin ha ka bor ki jong blay ha ka jing ke jong blay ha ka jing isne ke jong blay ya ki ai bo jisu un ktai ki ai bo jisu
un prasad umun sembakoj halo jengki iwe pa iwe bagina klan syu ka jengai jau pat hagane klemat ko han men ko para ko hep ko berbaro IT ho jisu ya kino ke jengkwa ke jeng trang ke jangnut ke bapidan ha ke jeng im bashimet ke jengpi u jisu ngap badu jisun ai ya ke ek bapipan lengba ke jengej ha ka bor ke jeng u ha ke jeng ik ha ke jeng isnei ke jeng u ko blei ko pa kine ke de ke jeng terwa kine ke de ke jeng duai ke jeng angnut ki bamangi ki khun ke jume ki lawan ra khma jume ha ke ne kesngi tos ngap to ai bat penurlong iki lada kilong kat kum kamon ke jume ngi pani kene dau kris utrai jungi amen Nishim na kanamba laispan jupusan. Laispan jupusan. to duai ko para ba ke jeng kenya junga ba jeng pi kan long ba pedang hu na khma do blei pa badan bor baro na ke benta ke jeng ra ba ba ka teng jengu ka jeng man to yangi bat balang ba ko jengu baro ka wei to pedang ko trai ke jeng kenya jeng penyesuk ba jeng ro ba to ai ba enda la pen ko yangi da ke jeng trai kam jongka ngin la ban terwa hame ya ke jeng trang jong kedanut jungi kebapen sengawa yame dau kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi to kentiu yala ki danut to ngenai ngutrai ublei jungi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jungi bat ke jing penem yangi
Haman lakapor bat kajaka banaingu yame. Ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jukut. Leng bau trai jungi u Jesu Christ. Namar da kajing kaya u. Ula pentamai ya kajing long breu barem. Bada kajing sha shitom jung u. Ula pendam no ya ki pop jungi. Da kajing mi pa jung u na ki bayap. Ula pli ya kalenti sha kajing em bom jukut. Bada kebau kiu shame ko kpa. Ula pli wang ya ki kerdop ka beneng. Bad namar kata. Rengkat bad kekenhon jong ki angel bad kirukut. Ngirwai kajing rwai ya ro ya me. Bad ngipen bena klem sange. Shisha melong bakot kotrai katame jong kajing kuj baro. Namar katang ikerpad yame topen kuj penkentang ya kine kajing terwa jungi. Dag bapa yaman sim jung me kum kamcher halo jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi. U Jesu Christ. Hakapor baladi na yu badala kaman sngebha ula pediang ya kajing syasutom. Ula shim yokpu badak bangu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Hagaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibara namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom jukut ya keba enpenme na kebenta jong pi bad na kebenta kibabun na kebenta kajeng map ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngei. Namar kata ngi bapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melenyew yangi kebabit ban yang akmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kebayo benta hakamet bat kasnamo kres
ngilong ki ba lapan yetli ka we daw men sem bakhoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatala ka pratei ba to penjana ya ka ha gajing e rangkat bada Francis ukpa bakhoj jengi ul bad marwen u bishop jengi ka kan hun ki bishop bad baro keling do tokan mau lem ru ya ki hanmen ki para shin rang bad kan thei ki baliathia da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ka jing isnei jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ye me barengkat bad kamaria thai sati bakhoj ka kmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kru khoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bengenira bad pandan borom ye me daw kun jong me u Jesus Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing yelong ka wei jong men sem bakhut baro ka borom bad gijing yaro junam la junam amen. Kumbalah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbalah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhut kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendau ka ba habneng to ai ngi menta ka jong bam jongi ka ba hala ka sngi ba ta ma bi ngi karangkang jongi kumbang ngi rungi ma bi ka bales new yangi badwat yalam ngi sha ka jing pensoi Henry te penlai jengi na kabas new. To penlai jengi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing spon jong me. To ai jing suk jing sanya ke sngi jengi khnang ba da ke jing rap ka jing snei jome ngin lai barbor na kapop ban ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pat jong nong panem jengi O Jesus Christ. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai pi ka jingsuk junga ngai pi wat pe yaki pop jungi henro ya ke jinge jong ka balang jong me bada ka jings bun jong me to ai haka ya ke jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Tung ini teruai ya kada kajing suk iwe ha iwe pat. Jing suk bat pi. Hak mi kulang brod jong blay, hak mi ubakid no ikipop jong kaperthei. Suk yang ik bala shakhat, shakane ke jeng kawai jong ukun lang brod. Ko kan rad nam sung hok beman rung apo kaying ke jenga, han ray shuang kan dektin, kamen sim jenga kan sakhiya hi. Kamer batas namu Chris kan ribat kan lam ni shak jeng embom jukad. Amen.
Jim kasla shispan rupsan. Sunga padam ko siu. Komensiam Chris tupan ko yanga. Umat Chris tupan yang Sam Chris tupan dep yanga. Nakurumu Chris side yanga. Ujim shala bay Chris tupan kalan yanga. Ujisu bapa shashkor yanga. Hapo chimong chumle ay nandre. Washa na pagkano na me. Now nokshin paman na yanga. At mer kachimya patukod yanga. Patoong mawan siya me. Paringka piliw ko me. Ando piero yame. Junom la junom. Amen. Hakmi ujisu bapa patyang tam. Madam grup atmat me. Padaga chimprang pachirham chukamasim chunga. Maduwa karpat yame. Mention hagang lu chunga. Yagaching small beim chunga chinged. Kaching karmen kaching egg. Rengkat kaching kuslay shisha. Nagkanta lakipo. Atkamon paskem malem halo. Katkahapo ladehi. Yagaching egg bachalew. Pagkaching kuslay masim. Ngayay puson hikatatisan talik chimong kodor tam. Kakabagan mayo ituiktin. Pao David nagkatulupa. Lasem palakran syakang jumbe. Ujis wapai kalasan di jajama. Lelewe jajama baro. Inpai naksla shispa iway. Kacimduay nakabanta kaling do jumi. Kujisu tupay kajimso kalak jung kalingdo. Tupanda kagi nakashirhan kabakoy. Nakabanta kachikalago mo jumkinongkop. Wasya abati kalasan sa jumki kinbetingit. Pakita mankasi akamet paklam sobria jungme patai makriyang shindur jui ken beja khaya pakasa ang dakasnam kodor dam jungme turi khoy gidonu jungki pakinong pet parthai yamat gidon nekidak pakincha beneng jong jungwang gando pranai jungme tukar khoy gidre jungki pakin seso parhai patai bitu masyakri hakane kaparthai Ginong eki kaching kamen kaching tengen happening. Amen. Dong in yaduai. Endala penthma yang ida kajing psa jong kamet bakentang bat kasnam bakordor ngipan ya kajing isne jong me kotrai baya kata kabangilen yam da kajing rublei bayaine nyinyo da kajing suspa kaban dawan shisha daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublei badan barbaro unkurku ya pi pa badukun badaman sem bakot Amen. Tulisuk id syukriyat rai da kajing em babha jong pi. Ngis ngamu yaw blay. Inshim na kanambar shispa san pusaw. Shispa san pusaw.
Kaburam hau pabra kun berham sim bakut. Kaburam hau pabra kun berham sim bakut. Nut kuitam Jesu. Maria kono gerat Kristan. In the Lord Jesus Christ.